Sa shisien nga kwah ban wanrah sha phi ki paidbah kiba ïohsngew lyngba kane ka khubor. Hynrei nga ïakynduh ïa uwei na ki khun samla uba wan napoh Ri Lum Jaiñtia bad to ngin ïa sngap aïu u dei ban ong. Nga wan tang marwei. Phi wan naduh ei shnong? Moodymmai, Moodymmai, West Jaiñtia Hills. Oh, ka mut phi. Ka daw pynlong phi wan shane? Ka daw ba pynlong ïa ban wan shane ka dei, nga don ka jingkitkhlieh mynta ka ri ka jaitbynriew. Bad ka long ruh ban ai mynsiem ïa i Bah Ardent, bad nga wan shane ong ban wan peit haduh katno kata ka jinglong ka jingïakhih Bah Ardent, hynrei nga wan ban peit bad ban ai mynsiem ïa i Bah Ardent. Namar nga sngewthuh kum u samla ban ïarap ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Haba phi wan hapoh Jaiñtia, kaei ka khubor phi kwah ban ïathuh ïa ki MLA shatei shapoh Ri Jaiñtia, kaei ka jingmut ka jong phi kwah ban ïathuh? Nga wan hapoh Jaiñtia, ka khubor kaba nga kwah ban pynshai lyngba ka social media, nga kwah ban kyntu khamtam ïa ki para MLA kiba don hapoh ka Khasi Jaiñtia, khamtam ki MLA ba don burom hapoh Jaiñtia, ba kin don kata ka mynsiem ban sngewthuh ïa kane ka jingïakhih jong i Bah Ardent, ba kin don kata ka mynsiem